Kibreu kiba im hakanika slaju kanika pertai hakanika slaju kendau ngidon kam mensumar yakini kiba ublay ulabo kerpang nagam tajungi ke NPP Milliam Block ringkat ke jengat Trelang bat ke NPYF State kumjuk karaj sau kurnong se haka step sengining kong kelapen long da ke jing thong ding haklau ling do kabadan hanong se kenton hakani ka jing thong ding lawan banya shimbenta lang du MDC karambrai uba aba job pingrop kum ukong san nolor uba mairang thank you General Secretary karat saukur badru uba botamin thank you urang ba akur kumjo State President ke NPYF uba kit borlang nong rem kibabon kinong kran hakate ke jingyalang kilaban jur bakani ke jing thong ding ka deina ka benta ban yakhon ya ke jingkala kami mariang kam tam na kabenta penwan rai ka jingya jan hapadeng uben rio bat kamei mariang ki skul ki beshim benta kate ka jingthung dieng ki don bon teli kin thup na do ka skul shon rai basan secondary school St Gabriel's High Secondary School Sanchnong High School Thomas German Jones Memorial School badru ka Kirdon Morning School te kumta nga kerpat ya pi ba pinyalong ki kena ki ba smart ki ba pinya thung ki dieng om tang ka wal environment dia hendrai pinya thung haka season ka ba haka ayam haka samoy ka ba long ban thung dieng bar kumjuru ngasko ba kumu wai na ki member jong ka district council la dei ka por ba ka district council ru kan tho sa ki hima ki raj ki sardar ba pher ba ki dei bandang penmi susu kum kini ki klau kentang namar bangi tip bangi kejat beriu jongi ketika jat beriu ke tip beriu tip belai kejat beriu ke ba ngap ngipet kalau kentang ha mau plang kak no kajing internet kibun ki lau kentang borokoi ka state jongi kemut ki pat ba ki tip ki burom ya kalau kentang ban ngangej ba lada ki hima ki sedarship ki raj ba pher kinang la ban penbun susu kum kini ki klau kentang kemut kan no senyang shibun namanta ka environment namanta ka climate change ni nakaliang jong ka NPP in persyang ban kren chow chief minister bakum no ngin la ban mara fun kanang bang ngin la ban beautify ya kani ka jaka ngin la ban penitenat bat ngin la ban penlong ya kani ka jaka ka paunam hakani ka Milliam constituency kanang ba kalong ka nuksa omtang ya kani ka constituency hindi kan dei ka nuksa ya ka jelahi borok kawai man kasnam habarok kuwi ka pertai ngiju panon buram ya ka takaba ikan mau ya ka kum kasngi bangi buram ya kan ikan may mariang kajing don jong kiding kisit kalong kajing mentoy ka bakraw nam ta kajing im kajing iway pi iway ya kani ka jing sumar ya kiding ya kisit kaladon karkom perkhat perdan natu kilong shwa ki man shwa kajing i kum bangi yo sngow mental leng baki kur leng baki klaw shinong leng baki klaw right klaw hima bat kani kerkom perkhat jong khasi jungi menhendai kalong kai ka ban kaliang jongi ki longdin ki ba mentangi de ban bot bat ki jing thung jing tap kum ki ding ki se ki dei ki bala bu be bu rente do utrai no bu dong thau haswa bu thau ya ni ka perthai bat hadin bu la penlong ki ki baro namar katangi so tho ba kum ki breu ki ba im ha kani ka slaju kani ka perthai ha kani ka slaju kendau ngidon kam mensumar yakini kiba ublay ulabo kerpang nagam tajungi